kmen ïa ki nongshong shnong jong ka state baroh kawei, kumjuh ka pyrthei baroh kawei, khamtam ki nongshong shnong jong ka Amlarem constituency. Nga kitbok kyrwiang ba kane ka Christmas ka wanrah ïa ka jingkyrkhu ha ki ïing ki sem ki jong phi, ka wanrah ka jingkyrkhu ha ka imlang ka sahlang, kan wanrah ka jingkyrkhu ha ka jylla bad ka ri baroh kawei. Nga kitbok kyrwiang ïa ki khynnah pule ba ai ba kane Christmas kan wanrah ïa kata ka mynsiem jingïaleh na ka bynta kumno ban jop ïa ka thong ha ki jingpule ki jong phi. Bad nga kitbok kyrwiang ïa ki nongthep vote baroh, kumba ngi la tip, ha u snem ban wan kan wan ka jingjied ïa ki nongmihkhmat. Ai ba ha kane Christmas ba U Blei un rung hapoh ka mynsiem baduk jong phi, ba phi lah ban jied ïa ki briew kiba lah ban kit ban bah ïa ka imlang sahlang. Bad U Blei un pasiaw ba kino kino ki jingtynjuh jong kane ka pyrthei kin ym lah ban jop ïa ka mon jong phi na ka bynta ban jied ïa ki nongmihkhmat. Ka ri, ka jylla ka donkam ïa ka synshar khadar kaba beit, ka donkam synshar khadar kaba lah ban respond ïa ki jingeh jong u paidbah. Kane ka dei ka kabu ksiar na ka bynta ki nongshong shnong. Na ka liang jong nga, nga ai ka jingduwai ïa ki nongshong shnong jong ka jylla ba U Blei ba un rung hapoh ka mynsiem ka dohnud ba ngin lah, ba kan lyngba kane Christmas ngin lah ban puson, ban pyrkhat bad ban shim ïa ka rai kaba biang tang. Kumjuh ruh nga ai khublei snem thymmai ïa baroh ki nongshong shnong ka jylla, kumjuh ruh ïa ki nongshong shnong jong ka Amlarem constituency, ba U Blei un theh ïa ki jingaiei eh, ba u snem thymmai un wanrah ïa ka roi ka par, un wanrah ïa ka jingsuk ka jingsaiñ, un wanrah ïa ka jingroi parum pareh, khamtam ha ka jingplie ïa ki lad na ka bynta ka lawei jong uwei pa uwei u nongshong shnong, ka lawei jong kawei pa kawei ka ïing, bad ka lawei ka jylla hi, bad ka jaitbynriew shisha ka pyrthei. Khublei shibun.